Kulepi we pe we hagani kasngi hagani ka Amen Faithful and True Channel Divine Mercy in my soul. Hakaba hagani ka kot Divine Mercy in my soul kidon ki diary jong ka Sister Faustina Bukoy jong ka Kowalska hari Poland. Par mata kasngi naka diary kaba san pukundai. Yo bakane la tho imat deha kasnem sejar kandai spa lai pulai. Tiakane ke diary nomor san pukundai kala tho kune. Hakawe kasin ngalayo sengau yakini ki kentin hakamen sem jonga. Penlong penobena nakapenta kari jong pi. Hakane kenobena pin penlong ru ya kajing duai ya kalat kalitani jong kiriu kuy pan jing bit na unong sengap pla jong pi tika peteng hakadairi kanombar rupau kalau ong berkelat hok kumne ngalayo jing bit hakasin leit pla kababut bat ngalas sedang ya kanobena hakata kaju hi kacanmit Haban sakut kalitani ngalayo I ya kajing tengsain bakrau bat hapedeng jongka ta kajing tengsain ngalayo I ya ublei ukpa hapedeng kene kajing tengsain bat ka perthei ngalayo I ya ujisu ya ubala syak sanar pena hakata kadur bahaba ublei ulah kwa ban pej ia ka perthei ulah hap ban pej lengba ki jinmong jong jisu bat ngalas ngautu bakalong nakadaw jong jisu ba ublei ukerku ia ka perthei dahlor kini ki artili ki diary nomor san pukhandai ban ripau tungin ngautu ya ka jinga dei jongi bat ublei lengba jong jisu kamtam kene ka diary number rupau berkene ka jing yo I jong kene ka Sister Faustina ya kene ka dur ka pating shan hapa kala I ya ublei ukpa bad ya jisu uba sa nar phana bad kala ong ba kala sngutu ba kalong nakadaw jong jisu ublei ukerku ya ka perthei oi kan men ka para theologically kene kalong biblical makane kejing yo I pau jong kene ka Sister Faustina kalong kabadan jingade bat ka Bible namar jong kejing itu ha ki gospel pada kejing kai jong ki apostol ya kaba kata kaba ujisu ulah hikai ulah kren bat kawe na ki jing kren jong jisu pergi jing batai jong jisu kiri kebangi sem ha ka gospel kum Yohanes kan pule na ka gospel kum Yohanes long ka ba khat saw khat riu bat niau Yohanes long khat saw khat riu bat niau ka ba jisu la jubab e jing keli jong u Thomas lo ong ngalong kalenti ka jing sisha bat ka jing im om don uban poi sya ukpa lai tang danga lada pi itu yanga pi itu ya ukpa jongaru dikene kalong kata kaba ya dei bekene ke jing yu I jongane ka Sister Faustina ublei upej syaka perthei lengba ke jing mong jong jisu pat ngiru ni poi sya ublei ukpa lengba jong jisu dikene kabadon kam nakabanta ke jing im jing adei jongi bat ublei bat kata ke jing adei jongi ngidi benyai nakawe kalenti bat kata kalenti kadei ujisu bat lengba jong ke jing sisya bat ta ke jing sisya kadei ujisu bat lengba ke jing im pain poi sya ublei bat kata ke jing im udei ujisu kene ke thmei jing ngai jongi kene ke nongrim jing ngai jongi ngin yai im ya kene ke jing ngai
kumba kane ka Sister Faustina kalong kumba angnut bandon kajing adai bah jan padu Jisu kane ka deiru banlong ka nuksan ka banta ka jongi pengiru ngin long ki bah jan barbor Jisu ngikin maun embo Jisu wang lada ngilong ki badon jing adai bah jan padu uwan banwan pau hangi kano kalong ka pasot tenat kata Jisu uwan ban pau hangi. Nakamata junga kata kalong kapasut tenat haduk kata-kata. Jisu hi dalade uwan ban pau hangi. Ban nga berkupa junga wan syong hapi. Kum kita ija jingkiran jung Jisu. Kilong ki bab ya rap yangi. Bapa pen ketik yangi. Ba ngin ino iya ki berkoi ki pen jengai yangi na ublei. Nangta kene ka diary nomor rupo kaya habru ber kene ka wei kajing ong jung Jisu ha u Nicodemus utu u Pharisi balawan bat le jar se u Jisu banyak ngeu na ka sentur jung Jisu hi ya kajing hikai jung bat u Nicodemus u yala deu ba ulang no hikai ya Jisu ong rabi na Yohanes long balait kot khandriu Jisu long hau Nicodemus kumne ublei ula i kata-kata ya ka perthei ba ula aitino ya la ukun ba marwei ba baro ubanget hau unom yap hanrei unyo ya kajing imbom jukut kataken ko hanmen ko para kebai ngi don kam ya u Jisu namar kajing i kajong blei kawan lengba jong Jisu. Pat ngilaban i yo blei lomba kajing im jong Jisu. Kamut kane ka khot yangi. Kumba kane ka Sister Faustina. Kalong kaba IT berbori ya kapor jongka ya kajing im jongka kajing kwa jing ade jongka tangbat u blei. Kane ka deiru ya kajing im jongi. Langi trei kono ka jat kam. Langi long kibriu kiba kumno ru. Kata kepamut ladai kiba im hakai kasem long kemi long kepa samla kena temen kiba long reuniam ni kiba long leng do soblei kene kede kejing khot yang iwe pa iwe ba ngin long kijong ukris namar ukris ula IT la kejing im na kabantai jungi pat ngiru bangin im Jisu kuma ong u Francis de Sales bakoi ban im Jisu di tukan men ko para to ai ba kai jing pule nakapor yakin ki diary jong ka Sister Faustina ki ai jing mut yangi ki ai jing slur yangi kumno ban im ha jing adai jongi bat ublei ban jan berbor batu dinga don hangni ong biang sa sen mo kini ki medal kini ki ding pena but pi la ban klik agan ka title hangni jo ka video but pinsa yo i yakine ki list ta amde tang khandai tili hangni ngapedi tang khandai tili ki don ki weiru ki tiar khoi ki bangi la ban pudon kam khnang bangi nang roy nginang yo jingada nginang slur ha ke jing yale jong ke jing im ke jongi ka jing duai ke de ke jing yale kajing im kete kecing yale kajing im jungi ban im baha ban im baru blei kete kecing yale mar kata ngidan kam ken kum kini ki sacramental ki ban yarap yangi ban yo jing klain mar kini kide ki atiar ki ba ki rukhoi dru ki lap penon kam but kini ki bala job kin yarap yangi ban job ni ong ki rukhoi ya ki bala job ki bala don happening ki bangi tikena lomba jong ki kampla bala jia lale nak jinga saj jong kine kiri khoi tingi satip bakini kiri kinang job bat ngi kabalang katlik yang kiri khoi terima kata thiet ya kine nak description pe kidon ka list wa kidon ki list pilak ban klik nak itu bat pilak ban yo yaki madon bakali kumnongan yo klik ya keto ka link hang ne kene title hang ne dan kesami ka description nanta sa scroll tasa sadon
tu ki list jong kini ki medal bat kini ki tiar khuj tu try nyarap epi terhadap kapor ben sek du biang akan next sing thoding